Ki nongïalam ka All India Congress Committee lane ka AICC ba la lam khmat da u nongïalam ba rangbah ka seng u Gaurav Gogoi hynne ka sngi u la ïakynduh ïa ki kyrtong ka seng Congress kiban ïakhun ha ka election jong ka Meghalaya Legislative Assembly na ka seng Congress. U Gogoi uba long ruh u shongknor jong ka Screening Committee u la ong ba ka kynhun ka la ïakynduh ïa kitei ki kyrtong na ka bynta ban ïakren bad ki bad ban sngewthuh ïa ka jingkhlaiñ jong ka kynhun bad ban tip ïa ka jingangnud jong ki paidbah. Ban pynthikna halor ka jingkyrshan ka AICC na ka bynta kitei ki kyrtong, u Gogoi u la ong ba ka seng kan pynlong ïa ka jingïalap election na ka bynta jong ki. By committee and President, are you still sticking with your allegation in the past that national issues, Gaurav ji is the spokesperson of our party. We are here to meet with the candidates for the upcoming elections and find out what is the position on the ground, what is the strength of the organization, what is the mood of the people.